Kublai shibun ya pi barok kane kalong kejing pentip ba menta lalong ban download ya ka admit card jong ka DSC East Khasi Hills district. Kumno ban download ya ka admit card ngob ha klik ya ka to ka link bangalabu ha ka description nang ta sapek ya ka video hadu bakut kumno ba pin download ya ka admit card. Hadin ba pila tap klik ya ka to ka link ha description pin sapoy ha kane ka benta. Te anda lapoi hang ne pin hap klik hang ne ha office. Te nang ne pa pin hap jit ya ka office ke badai jongka DSC lane District Selection Committee East Khasi Hills District. Nang ta hadin kane pat pin klik se ka admit cards lane call letters. Te anda pila dap klik hang tu pin jit baja ka admit card for written examination. Hadin kane scroll down nang tapin sayo i yakini ki post. Anda la poi hang ne pa pin hap klik hang ne download nang ta pin hap jit hi ya ki post ka post LDA ne grade 4 hang tu pin klik download nang ta jit ya ka post hang tu. Anda la klik hang tu pin sapoi hakane ka next step. Te hang ne pa pin hap tho ya ka karteng jong phi bat ya ka tarik bat bunai bat snem kha jong phi. Hadin kata pin hap pendap saya uni ukapcha hang ne. Hadin kato pat kinsa ong ya phi ba pin print ya ka admit card jong phi te hang to pin sayo ya ka admit card jong phi kublai shibun.